Yawan juga bam yang Plang Festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat. Kelenti syoban poi tersan bela penya daga senjuk mau Plang. Kata masa Amur Falcon kan ja nakamap jungok kai perthai mentau senam namar ka society ka baju sim jingket khli ban penloi ka ni kata masa kam yo jingera pisa na ka sarkar jella. Kumban syukudau baya ka ni kata masa la sedang haus nam arajar khatsan ban lek man ya ka jingwan jungok sipor dagi sim Amur Falcon ya katai kathan haki benai risau bat nai wing man lau senam. Kini kisim ki wan hair na du nari Siberia bat naki benta basatai jongkari China bat ki wan ban syang kelengkari India hadu bakin dalai pai. Matau senam kini kisem kila 1 poi hagi benta kathan terso hendrayu secretary ka Terso Valley Wildlife Protection Society uba alos nongpo uloong. Bakanam dan tamasa kumajule hagi senam ki baladam hendray tangki program ki barid. Kadau ko bolo ai ka long baga sarkar jela kam no senyang jingerap ban penlong kini ka tamasa ban kenti ka kam jungok kai perthai ha kani kathan. Uba alos ulai thu bakum ka society hagi senam baladam kidan ka jinget tray lang bat kitanat baper kum ka basin na lor ki weipan. Nguloong ru baya kini kata masa klam la ban penlong house nam arjar arpo bat arjar puai nomor ka klam COVID-19 hendrai house nam arja arpo a las dang biang yaka. Jadi bagi festival yam tasnya minim nom long shu ya festival nomor ba kakta ya ka fon jong ka soiti nomor ba lang jong ngim yo fon ye mo na noru te yam tasnya mingin hampir sange no ya ni festival te tang di program ki berit ki beriang le kin bade ba lokal talent lokal item ye mo football atau kini ki marathon ngile tang kini ki area asan teligi sinong Nadu meno ba alos pila juplong ikane ka program nadu senam ayu pila juplong ikane festival. Ka festival berengkong ni pelong haus nem arjar kasan. Ha bau Dr. Mukul hat ko por ko musim star wan man pli kini festival. Bat nadu ko tagas nem ni teng tertere ka lai tang kini kisnem asnem badan ka lockdown mo. Nimla ban pelong nomor ba ngim yo jimbit nawar ka naga disiru ban pelong ini program kain. Te kat kini kisnam pila juplong ikane ka festival Amur Falcon Festival. Te hatu nadu msha ka pajudan ka jingirap na kalian ka tourist department ne kumno ka jing kershan kamdan kum kata. Ngim yo ora na yang ban pelong ini festival mo kifan ngim yo ye tinrei hak to ko por adu pasdang snem Arya kasan nomor bahatu por balong MLA jung ba Julius terpang support terpang kain. Te hadin ba lengkap pincai lang jung MLA ngila wan ra yau Dr. Mukul sim star. Ba nadu untuk kesnem terter par hal kesnem arya kasan pelong nang ta arya kap frang la yo ya kenika surok rong mo jung terso. Nang ta arya kanyong yo ya kedi UC sentar. Bat hadin ketang yo di guest house ru na tourism kini ki ai guest house bat ka ni ka sentar training mo yo na ke department ki kini Te habedi begini ki fun lane ka ban kerpat ban kersan lam ya kane ka Amur Falcon Festival ka biju penlong hatu pila julait ban kerpat sya kane ka sarkar sya ka tanap jong ka tourism department. Oh nilai kendu ngila fa hi ten yang juki kim palak mele kata andre kat tu kisnem arhajar katsan terter seneng ni don ki intre lang bat ka basin mo basin kan te basin ki rap kenjat benle gini ki program ke item ndas program ki rap lem na yang basin tingi yo kan te gini ki kat hadu menta panadu badon kalau daung ngim semai yo ye mo buat kata hadin kalau daung ngi teng ban pelong ni program arsin atli kisnem mo te min system la pelong ye kenika Amur Falcon ke Bandriu mah 6 Amur Falcon festival. Te kendiat ba alos namar ba pila na batay ngi ba ka ai katao ko ba ki penpau na kaliang jong ka tourism department ba kimla ban yarap la ne ban yarap ha ka bay de ba ka bay tingkala ne kata ka
jengkershan ya kan ka Amur Falcon Festival. Habedi bekaneka festival kia thu lomba kamdon sison ni na liang jongki bat hakaju upor wat na liang jongki ni ki department romo ba support mi mala kum ka wildlife ko support yangi ber ko forest department guru support hi kniat kain konsoy re ban don kerpang bat berap iki berap nang tang festival kimdon gitu itu la su ya support men hakini kisem adap mo kala du mentaru seladangi ni appreciate ki la support kniat ki fon beria mo re nyim la ban yo sibun kain te kamentoi nomor bangi ni pelong ini festival ni ai free gi poi ba magi nom sim tiket ni ai free bai nadu gunung rwai tar ter mengisu siu ki ni ai free gi nong pai kai kadau long bang ni baling le kam ta nomor ba kini gi poi ba hang ne kila sim khia ban ya dai ke ni ya kamariang te dei tang ni gi sim kon kimrat kimreng kidok kha kidok penat ru ki da kim nom peniap su nadu tu snem mo tengi persisin snem ngin pen kemen ni ki ba da bangi ai free ke ni ki item mo kumgi item per ru ni ai free ki yo ki price nam ta ki local talent na ta ki marathon football ru ni ai ki okay takadau le se ladangi sim tiket le se ngila hem penmi ki phone mo ni kum long mentangi ai free te yang di ben kum long menta adu mentaru kim don ke sison be de bagneka festival te to khandiat ba alos pi kumbang itu begini ki kebait la ni ki Amur Falcon ki bawa tu na teri Siberia kimdei ki sim tenrai nang ni na po ka jela chungi Re ki per ka bla penlong ka society jong pi ban perkhat da kata kalenti ban yada kerpang ki kini ki jai ki bai ki bawan na ki te ki na ki te ki ri sibir ni ki we ba ki ri nang ta bat ki bla penlong ban perkhat ka society ban penlong artat ye kum kini ki jai tamasala ni ki festival nag banta ka chingwan ru kini ki Amur Falcon kindiat phila ban batai ngi ha kini ki Amur Falcon ngin lap na ong bol se ki international board smo ki sim ki wan na siliang duriau mo bun kiri jong ka pathe ki cross ki yai lamba ya gane ki poisa ni sa India jangi bar hakaju ko por yamanta hi hakaju ko ni ko por ki wan ru apo Mizoram Nagaland ki wan mo ki wan no bat katok ne par ki ya phia ki wan sene ki than so jingi hamru ne te nilang jungi pat namar bakine ki sim ki ba kilong kum ki torisi de ka por pat ki habani phai ten yang jungi NGO jingi ha ka to ko por ha ba ki ba ki persiang peniap ban bam ki ban do ki pat don ruk bong bade gimana ba ble wai ba ki system ki wan de nilang ke ni NGO jingi ni INS program ni ki bat ni penstu ki ba bat ngile ken gene ki jing ka festival mo hak balamba ka ni festival se kin ki ba ru sim menta te kat hadu menta ru tumnom peniap su ye ki sim ma ki khen ba le se de ye ki sim ru ki ba wan ra ji mentoi kerpang ru inong rap jengi nadu bagi ki sim klawan kini ki siang ki babam yo ukba ki duna bha mar ba ki bam magi te ukba jengi hane ki than ki nong rap sine long usubo bha ubha phi kata kata long baro ki nong rap ru ki simenta pe ba ru himta nadu ker ba sinong ter bakim nom peniap su te yang jengi ru kum gen yo ngi siu ba ni de ban sim ye kene ka bu ban perstu pe ba bat kumulong menta hi pe ba ki telang te khandiat ba alos pi kumba kalong menta namar ba kumba kini ki sim kimdei ki sim tenrai ne po ka jela ka chungi kidei bon na ki we ki shiliang duriau la apnong henrei kumenta ngi ipat ye kani ka cherry blossom festival ka baju penlong hi da ka government kumba ngi te bo cherry ru umdei u ding tenrai la ni ta sentiu tenrai uba mi akani ka jela chungi te ba alos ke i jing i jong pi ke jing e pher hapring ba ka sarkar kamla ban karshan ni ka Amur Falcon festival kat bai ka straw ka te ka cherry blossom pat ki kloi ban bei tingka bat ki kloi ban le ka tu ka festival kendiat phila ke i jong pi ba ke i jing so jong pi dan ban ong halor ka te hoi kladon ru ki meeting ha ka bangi yakren halor kane kamtam gini ji department of fair mo ki ong bong ne usim umde hi ude usim jengi mo ude national board ane state board umde une usim jong ka state sim jong ka nas jong ka India ka ude one international te ta karau ki phone be de ne gimdon ni e ban malai e mo
reward kataru don ni department kamtam na wildlife ki forest ki yashim khia hi ban pha ki security guard jong ki ban yada ha ki to ki snem kain namar ki pe ba ki penyap ki te lam kat bagi trai lang jong soiti kat bagi trai lang jong ki BMC jong komru don ko BMC jong muru ha ba tubang char tu ki trai stom shahadu mentaru hakinsha nalang jong ile se ngim no spek hadu kan no ba nalang sarkar kan yarap bade bakrega festival re ka ba don kam e kalong ba ka don ke BMC hantu wat kitu BMC hantu ki bale trai stom sha ki bale thu naga sarkar nalang khamtam na nalang ko faras ru kimyo e kumulong mentah ki yarap ki phone kum ta termo re ki trai mon sum ha be te kamno kan ong bade ka shari blossom mo kane de ru festival ka ba na thrai ngam ban kan tho ne banong ei namar ba kane le se song gi sim jong ka sarkar me khalia lo kane ba ki pelong ni kine ba kane ru kamde hi kane ka bagi sedang hapo yu hapo me khalia jengi sedang na ka wei bagi ri mo bat ki sim kan gini na yang jong ka street ru ran jong ka dia ru ya kane ka festival haginsha kumbong le se ngiru lara kite ki festival barabar ki yarap te kanai le bangi le festival kalong ba ni convin mangi nang ne mo mangi nang ne NGO nang ne na me khalia hai nang ne te ngathrai hinsa le de hiban yo yarap ken te kumulong mentang nim semla yo ye himo to kendiat ba alos haba pi ploy ke festival hakini ki san ki bal online nadu arsna marajar khatsan te ki gi jing mentoi ke ba ai lengba na kane ka festival skinong snong jong ki than satu lamba kane ka festival ka bankong le se bagi paiba ki yo jumutoi le ne ki sniu dun kam kolong ba ki yo jumut kain ba pleng kine ki simru ki don ki dei bat ki briu bat ki toris ha ba lamba kane ka ki wan ki sim ka stang bunulop kine ki than jongi kawei ka ba nga ki hadu mentaru kini ki than ki rongba angne ki dang perto kolong bang yo ka so rong kandai kilometer ngi yo ai rong lamba in trestom jong u tormkul hat ko por bar hading ngata par ngi yo pat iya kene ka ESC sentar ka basiklur nyolak ban bakan long ka we ka sentar ka bang long ki meeting ba per ngi long ki program ba per hangne te kata ka we bar ka bar kolong bang yo mentoi ru ngi yo ru ki te ki nalyang ka tourism ru ka rap kumba lai phusa lak ban china ye ne ka gas haw hang ne po terso kai kata ka wei yo ki mentoi te na hadin ba pe ba ki I ba ki yo bentoi te ki sio ba ani jingwan jung sim ka ram sibun bat lamba ka jingwan jung sim ka wan ru ki lam ru ki tourism fer jong India hang sim ba dep ki wan ban visit ane ki wan ban pe kai ki ne bat nga sio bang ni sio bang ngilong si para kai mo nyam yo no ngiyo lamba ka ne te ha preng kata ka jing sat ka jing kemen mo ane ki sat lang ba ki be ki benriu ru hang ne bat nga thrai kalong par ka we par ka jing sunat ki pe ba sinem balada ha ka to ko por rang nim nom plong su ya ka ne festival ru ki pe ba hi kli lano pim plong ni festival ka ba pin long ni festival hadu ka ki pe ba ki kwa ba ki deman mo badem pelong kumi gini marisin ni sinem ni hab banyo e jing kemen hari kita than ha bang la balong kum ke jing kendu lang jong jini ki sinong kum ka sant lagi sinong po ni area bar ki we per ki breu na ki we per ki benta jong ka district jong ke me khalia bar ki benta jong India ru kin wan ban ya don lang ban sekilang hakum gini ka program kai mo takraw ngi teng ni gini ka program bol da ngim don fon ni na yang government ru ni persang ban pan yarap nang no na ki NGO nagi department ko baki oi ban ni lembaga san jong ni khmat ni la ampelong ya gane ko program te khoblai shibun ba alos no po ni ka jingkloi jong phi ba phin batai ban ye kran bat ngi lembaga phone call habai dei bat kani ka Amur Falcon Festival ka ba Amur Falcon Festival ka ba Amur Kongret kino Jayu. They check up and I not say gantia. ya Ila banit la syam tayuru. Sala yu dengan siam kandia. Slam kendian PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor
Kalau kebadan kamban letas ya kekemia shwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em kabakai kabakya bat imslam. Dor no kapor HIV control. Patas HIV ya lade haka por ba phile check up ning bang haba armet.